Ka khlam COVID kaplasar solansar haka perthei boro kawai kalakta shisha hajan man na kikam kijam bat hapo kacala megalya. Ka jingdon ka khlam kala pensep tieng ru wat yekibri ki bajukloi ban wan chakmat ban ais nam bat ya kan ye la pentep lengba ka jethu jong ka doktor ka bakhmi ya ka regional blood bank ka badan hapasjo institute. Kum shibenta ban lum khobor haka bai dei bat kasingi rakhiye ya ka world blood donors day lani kasingi ba ka perthei boro kawai ka sngo boro mi ya ki ba ais nam sngo bha ban pen im ya ki wei pat ki badan kam ha ki chaka a jing sumar u shilong mil habalek ban lum khobor haka ka sautre ujelio ulalap ba hakini kimnai jong ka jingwan sar ka khlam covid-19 kalodon ka jingduna ki bri banwan no sinyang da ka snam habai kren bat ka doktor si butna na ka regional blood bank pasio institute ilai thu ba hapreng ka ni ka khlam covid-19 imat ki bun ki shep tieng banwan henry na kalyang ki borpnia kilapan khre yakila tingyada akan ki por menta jong covid-19 kham tam nan du banai april ni don hakading tom ha ban ong manyo ay knam na ong ban ice mo ha ko mi ong kata ka voluntary blood donation hi ha hakading arbanai mission da don hi the way are ki don ki borawan ice mo ha but we are organization mami ice nam ki hospital private hospital na galit ka sa civil kila da kimon panthai ki kanung don su ka stock ba ni namang haban replenish ka snam jangi dangi ai ni haban yo tingi kwa ban pensu thu ki brio balar si sen kla shem ka snam nangi ki dei wan ai hakini ki por namar bangim don ya kita ki brio ki bawan ban ai mon snu bha kata kadi kamin na kalian jangi ka blood group nong khamduna ki dei tang ki rare blood group tingi su tenak pada ban ong ba ya kani ki rare blood group ni don ka jing sitong batla kata pada kidan pada ngidan kata ki register ba ke bangi pek na ki register tingi phone ki beri badan ki rare blood group kom ka o negative ke b negative kini ki sngi bangi dan kam ni phone ki dan ki beri ki bawan khmat ngar so ai ngu takadau kani ka world blood donors di ka dei bangi sngo ai ngu ori itu ki beri ki bawan khmat hapor bangi dan kam ya ka dei quick ki blood group kom ka a ka b ka o positive ab positive itu takadang ai ki ran ki replacement donor ki bawan ti kita kila yarap yang ni pada nak kalian ke blood bank dakwa bakin wan ki voluntary blood donor majing shateng tengim jukwa ya baki ni ki bahayeng bahasa meru bakin run from pillar to post nang syong baladon ki beri bahayeng apa hostel ki mari from pillar to post mari snam ndai lada ki beri ki sutho lada ki beri ki ka community ka ki beri ki sutho baki ada ka social responsibility of each and every individual bakin ai snam ngathai kini ka jing mari jong ki beri showroom seneng ban lewat snam hak po belong crisis kum ni kan numdon ladang idan kum kita ki beri bon ai sekenat so voluntary donation ke bangi ni celebrate ro ka perthai all across the globe kum ka world blood donors dia kadi ka sngi bangi ai sngi thank you kini ki blood donors bagi ai kani ka snam hakaju ka por kadi ka awareness ki beri bakin wan syakh mat baka voluntary blood donation jongi kan kiu syakh handai phone shispa nama haka state jongi hi ngilong dependent bah haki replacement donor komentale ngathrai kala klahiar shaba palat mo doktor ngathrai kala poi tang 4% naka snam ngi yo nagi voluntary donors te ko makani ka sngi ngi jingsha kade ka awareness ndai bangi yo kani kalat ngi dokumen bang yo lat ban ong happy bangi hot subhai ki brio ngi appeal ki brio bakin wan ai snam hang ni ru kade ka ba long safe bakin ai mdai bakin tieng ban ong ban yo covid lani hang ni ngi bot take ye kita ki ong ki recommendation jong ka National Blood Transfusion Council physical distancing ni maintain ki infection guidelines nang tabat ki BMW guidelines ni abot tikim dei bantiang ki brio nalo kata ba ngi shit ni don ru kini ki awareness program ki online awareness program ngatai hakini ki sngi ru kanton ka awareness program na kaliang jongi doctors na ka SBTC bat na ka max ki bangin ai mata ki khana samla namar kani ka blood donors dia ru ka dei ka por ka sngi bangin happen shy haki khana samla khamtam maki kena samla ki de mano ki bala ban sustain because kani ka ongoing process kamdei ba ong man ais na mentasi la biang ongoing process because kasnam jengi ngimla ban bu palat ya ka safu arsni kadon ka batang sansni te ngidon kam ki kena samla bakin wan shakhmat bakin ais na man ka lai banai ti kani ka awareness program kamada la khamduna kani ka covid la kham ka ibiang ka perthai mariang ngathrai ngila ban ya persyang biang bangin let online in ya continue but ka awareness program hai ki Scobie College anda kilapli na kaliang doktor matong kal karpar juri ki paiba kumjuru ya kiriu shimen ki bijuwan ban aisnam sobha ba kimdei ban tieng henrai ban wan sakman kumo jule haki por ba menchua a very honest appeal ya bar ki donors nila bande ki government offices ki private offices ki social organizations ne ki students ki colleges ba
Jadi kini di kapor bang idong kam haya kasnam. Namarba we are facing a crisis. Namarba in spite of this COVID pandemic, kajing dong kam jang kasnam haiki hospitals kadang yai bi sakhamat. Teklam ka support jong ki in hat ka jing jar ka ba. Bastom ha. Tinga ako ban appeal ki ba, please come forward ban donate blood because it is safe and hangni hapo blood bank we follow baro it safety procedures. So this is just a small appeal. So bhawan shakmat and yarap ye kibrio kiba dong kibadan haka jindong kam yaka.